Yero Utrai, Hallelujah, Ko kilong kpa, Ko kilong kami, Ki kon samla, Kan tebat shenrang, Ka kubor hakane ka por ka bakanta, Ka mga wanra, Ban pensnyaw hapadeng jongpi, Ban ong hapadeng jongpi, Ban yatu hapadeng jongpi hakane ka kanta, Ban samro hapadeng jongpi, Ka jingim, Ka baklem utrai, Ka ap jingma, Ka jingim, Ka baklem u Jesus Christ, Ka ap ka jingma, Ka jingim, Ka baklem u belay, Ka jingma ka bakraw, Te ka ap. Kene ka jingim breu ka jonga ka jongpi, Uway puway jong ni ka por nga don ban ong yipi. Kene ka jingim breu ka jongi, Lade kalong, klem u belay, klem u try, klem u Jesus Christ, Ka jingma ka bakraw, Te ka ap. Kene ka jingim ka bangi ring mensim, Kene ka jingim ka bangi tan mensim, Kene ka jingim ka bangi keren, Kene ka jingim ka bangi im hakane ka dok, Lade kalong klem u belay, klem u try, klem u Jesus Christ, Ka jingma ka bakraw, Te ka ap. Hakane ka por nga ong ipi. Ka jingim ka ba klem u belay, Kene ka jingim breu ka jongi, Ka jingim ka ba klem u belay, Pitip na em, Kata ka jingim, Hakamat jo belay, Kilong kum ustad. Ustad dale lay, U belay umay jaka, Hakahima jengu, Hau tiar jengu. Yo ustad, U belay, Utang, Hakading bam julip. Kane kalong kade kata, Ka jingim, Ka ba klam u belay, Ka ba sngaw ma, Ka ba sngaw trim, Ka ba sngaw syarkay, Ka ding, Ka bam julip, Ka ap. Kane ka por ka ong ipi. To siya skor kane ka kubor ka jong try. Bat puli lang bat nga kane ka por, na ka kachin ka jong belay. Sngap, ngan yatu ipi, ngan puli pedeng jong pi, yene ka kachin ka jong try. Naga gospel jang Matius lai kalanong kadekhat ka bakat an. Kikitin kine kidei kita kikintin ba wan na ubelay. Bat la keren da ubelay. La keren da utray. La keren da ujisu ba i jongi. La keren da ukun rat jonga jongpi. Kini kitin kiba angkum ne. Uba ka jingpe jongu hakakti jongu. Un pen khoj baharu ya ka kentem jongu. Bar un lum ya ukeu jongu hala utiar. Hanrei un thang ya ustad hakading bam julep. Ublay ulong babha. Ublay ulong badap daga jing. Ublay ulong badap daga taga jing isnay. Ublay jongi shisha. Kuwa baka way ke mensim kan lech ka ding bam julep. Kuwa baka way ke mensim kan jot. Kuwa baka way ke mensim kan mat ye kan ka ding bam julep. Ka jing kwa ka jom belai. Ka jing temu ka jom belai. Baro ba fin long. Bangin long. Kita ki keu lane ban long ki mat bo try un lum un lang ye ngai pi. Un bu hakahima ka jomo. Un bu hakata ka jaka balo pen krak. Un bu hau tiar jomo. Hakane ka por. Ko kilong kpa. Ko kilong kami. Ko ki kon samla. Kan tebat shenrang. Ki ba yo sngiaw. Ki ba shashkor. Hakane ka por ka bakanta. Nga ong yipi. Nga yatu yipi. Nga penken mau yipi. Hakane ka por ka bakanta. Kane ka jingim. Ka bangi im. Kum ki breu. Kane ka jingim ka bangi im kane ka dok. Kane ka jingim ka bangi ring mensim ka bangi tan mensim. Kane ka jingim ka bangi ring leer
ka bangi tan leer to yet yalade to pek yalade to bishar ba yalade hatu pila pediang ni em yu jisu hatu pila pediang ni em yu try hatu pila pediang ni em yu blai haga jam ga jomfi lada piyo i yalade lada pi itu yalade lada pila tit yalade hakane kapo lada pi ibo jisu umpat don ka jigem jomfi lada pi ibo jisu umpat yo jaga ka jigem jomfi lada pi ibo jisu umpat don ka don jomfi nga ong pi ka jigem ka ba klem utrai ka ap ka jingma ka jigem ka ba klem u jisu ka jingma ka ba krau ka ap ka jigem ka ba klem u blai ka jingma ka ba krau ka ba ngau syarkai ka ba isyarkai ka ba ap hakane ka por ngapen ken mau yifi ka jigem ka ba klem u blai hakamat utrai hakamat ublay kilong kum kistat ki bangit yaw Jesus Christ ki bam pediang yaw Jesus Christ ki bam ay jaka yaw Jesus Christ kim don bentare hagai hima ke jong ublay hakani kapor ngadon ka jing penken mau ifi bun ki breu ki kam yalade bakilong ki Kristan bakilong ki bangai Henry kisu kam tang kata ke kerteng kisu batang kata ke kerteng ka jem jong ki kelong ke batali ke basuda ke baklamu jisu ke belong klamu belai klamu try ka jem jong ki kam tang kata ke kerteng badan harejista ki kam tang kata ke nam bakila don bantah ki ong haying mane Henry ka GM jong ki kalong klem ublai klem jisu balai nga angkum ta ki jingle kalong palat iki jintel ki kam jong ki kalong palat iki jintel kane kalong ka ba ma ba kane kalong ka ba ap ka jingma ka ba syarkai ta ha kane ka por nga don ban ong ya pi nga don ban yatu ya pi nang don kalat ya pi nang don kata ka jing isnay ka jong belay ya pi ublay udang peli kalat da kata ka jing isnay ka jong uyi pi lara pi iba ka jing em jong pi kalong jisu empat don jisu empat yo ajaka pimpat pediang yo jisu hak ka kanta nga ong ya pi ba pin yo light na ka ding ka bam julep ba pin yo light na ka jing jar Pini light na kata ka jingyap ka ba ar. Shime ka rai ka way. Pan map eki pop jong piyo Jesus Christ. Da rai da kala ka bamot. Pat pediang yu Jesus. Nga ka ni ka por nga ong ipi. Pediang yu Jesus. Haka donut jong pi. Pediang yu Jesus. Haka GM jong pi. Ai jakayo jisu haga donut jompi ai jakayo jisu haga GM jompi ai bau jisu unyo ban shin Charlotte ega GM jompi ai ti ga GM jompi show jisu u jisu unyo lot ega GM ga jompi such sin haga ga por ga ong yapi shwa bandir ka por Shwa boblen kang kata ka lat jing isnay. Shwa boblen kang kerdap no. Ye kata ka lat jing isnay. Nga ong yapi to pediang yung jisu menta haka jingem jangfi. Ay jaka yung jisu haka jingem jangfi. Ay bagay ka jingem ka jangfi. Bapin omlong kumustay. Kadika jingem jangfi. Ai bo blame yo ban chin Charlotte ifi ngap ka tin jo blai kum no ka kran
naga gospel jang Yohanes chilonong dekat ke bakat ar kikentien bagi kitien jomblai bagi angkum ne hanrei kat kibala pediang yeu hakitu ulai ki kabor bakin long ki khon ublai kata hakita ki banget hake kerteng jong no jong jisu uban nanasaran hake de por ke bakanta pi pediang yeu jisu ke jengem jong pi pediang yeu try ke jengem jong pi pediang yeu blai ke jengem ke jong but on khot ya pi de ke kerteng but on itu ya pi de ke kerteng but on tip ya pi de ke kerteng but ke kerteng jong pi la tho ha ke kitab ke ba em ke jong try ya pi la khot ki khon ki jong blai ki khon jong ke hima ke jong blai ki khon ki jong blai ki bandon ha ke buram ke jong try Jesus Christ. Hallelujah. Manjur bat nga. Yaro itry Jesus. Yaro itry. Hallelujah. Uta ubadon u Christ, ubadon u Jesus, ubadon u try, ubadon u blay, uta ulong u jingkau batamay. Hator pimtep pi ngilong ka temple ka joblay ka jaka syong u jisu ka jaka syong men se bako joblay wat kang kerdap wat kang lat ya kata ka jing wat ublay ka jing pan ublay ya kan ka donut ka champion ai bau jisu unda ya ban syong hakin donut champion unda ya ban syong kerhai ka donut champion Undi yaman syar ki man sim jompi. Undi yaman syar ka donut jompi. Undi yaman syar ka jimat jom berkat jompi. Undi yaman syar ka jigan ka jompi. Pide man pandan buram sim yo blai. Pide man le buram sim yo try. Pide man mane buram sim yo try. Pide man yaro sim yo blai. Pide man penai ka jing krau jo blai. Pide man penai ka buram ka jo blai. Hallelujah. Yaro itry kaburam nga Aisha utry uta ubadon ukon ublay latikna un im haka jingem kababam ciukat uta ubamdon ukon jong ublay latikna undon haka jiyap kabaar kadai kading kabam julep kabasau syarkai snowma ka jingem ka baklam ublay ka jingma ka bakraw ka ap ka jingem ka baklam u Jesus Christ snow syarkai ka jingma ka laap lupa ka jingem ka baklam u try snow syarkai ka jing kordet ka jinjar ka jingma ka syarkai ka laap lupa hakane ka por shua bangan duai mentah jongpi nga ong ya pi wat pensep ya ka jungem ka koridor ka jongpi wat penle na ai ka jungem ka koridor ka jongpi ka koridor sisha ka jungem jongpi shua jisun wan shua ka jirong nok kan wan shua ba kan riu ka turoy ong yu jisu wan try jisu haga donut jonga ka donut jonga ka temple jongme wan men sim koy hakada not jonga shimenga yalamenga men sim koy ka sngau shep ting ka sngau shar khai lar me bread yanga kumustai sika ding bam julep ka sngau sier wan jisu koloi wan jisu koloi nga ai jaka hakada not jonga Iit ya me, kan syakri ya me, kan mane ya me, kan pendon berom ya me, kan lek berom ya me, kan bud ya me, ko try jisu, wan sim khoi, yalam ya nga, hikai ya nga, ai nga kajing sing thu,
ban syam phang nga ban long ngau breu ba start nang ban syam ki bor jang jing syam phang ka ba kan jam lai ka ba kan jam sem ya rap ban sim khoi nga kersyan ban sim khoi nga bersai boring nga ablai kersyan boring nga ablai na ba nga tiap klema me ablai ngam la ban le kono kono ngam long ngam la ban le ru am Henry da ko me don ka donut janga da ko me mission shar ka donut janga da ko me mission shar ka man sim janga da ko mission shar ka jimut chip khat janga mission shar lut ka jim janga nga IT hame nga shangi hame nga brad lut shame nga la ban le aka baro da ka jing pen shai bor ka jong me ablai da ka jing kersyan bor ka jong me ablai nga tikna kan ngau tikna hau me don ka dun janga kan poi akan jing em ka pam jikon kan ka khobor nga wan ra ani ka por ban ong ep ban ya thu ep ban pen ngau ha pedeng jong pi pe ka jing em ka ba klem oblai ka jing em ka ba klem utrai ka jing em ka ba klem u Jesus Christ nong suspa nong pedim janga jong pi ka jing em ka ba klem u Jesus Christ nong suspa nong pedim janga jong pi ka ap ka jing ma ka ba krau pa baik para lok lalu pimpat pediang u Jesus dan pediang no u Jesus lalu pimpat ngai u Jesus ngai no u Jesus syakri no u Jesus i u Jesus ublen ker khoi fi tuan ibu jing tuai ta jong pi ki bas ngap ba sha skor ba pediang ne khobor ka jok trai ha ka kan ta tuan tuai trai Jesus yarap ikelong kapa kelong kami ki khon samla kibayok sngyo ki ba sha skor ka ka khobor atrai Jesus kinang ban yo i la di la me don ne am ha ka jing am joki atrai Jesus lada me yo i ko trai ka jing am ke badang thli ke badang sudah kata ki ablai wan ka dok not joki syong sa ka tempel ka jong me ka de ne dok not joki wan men sim khoi syong sa shin shar ka dok not joki shin shar ka men sim joki shin shar ka jing jing prakhat joki shin shar ka jing am joki ya rap la me ki blai kin syam ye me kin yo ye me kin i ye me kin shakri ye me kin bot ye me kin mane ye me kin pendan beram ye me kin pen kraw ye me kin ye ro siem ye me kin ye mane siem ye me kin bot ye me ko trai ya rap iki Jesus isnai ki blai joga ko pa be na me ngapan ka jingrap na me ngapan ka jingkersyan na me ablai kan rat be ngapan kene baro ngadwai me yo sngau ha ka kerteng ka em ka badan bor try nang pun em jengau Jesus bana Nazaret amen amen yaro try ublai jaga jikaman ublai jaga jingsup unri jajai ki donut ki jonga ki jongpi ki jingmot jengi hau try Jesus Christ ublen kar khoi fi ngin second do awi pat kapor ando try dang ai ki khobor nganang yo ban wan mat saman besngau pedeng jongpi nam ta ka buram ka jong try amen